Kuble pi baro ni pedang snobhai pi chiga thup khubor menta ka janmit shwaban phai chiki khubor ki babnya ngine pechwai ki mat bakongsan Pelat patba umentri rangba do kari Narendra Modi ka 5G network ong badai ka jai snobha ka karkhana telecom shakishi spotlight folklore ngot kinong India Shongknor umentri khna ka sarkar pedeng Upagan Singh Pulaste ya ka jingyalang ban khmi halor ki kampenroi Haribhoi district Yaro umentri rangba ka jala upan rat ki sangma ya ka jingno sinyang kinong Rajasthan basong basa ha Meghalaya ban kentiu ya ka jala Bat palat hajar ngut tuai ki patba bandawai ka hok halo ka jingsha penyap ka khna badang khat khandai snem karta Haribhoi Ki khubor ki babnya Umentri rangba do kari Narendra Modi hene ka sngi ula palat patba ya ka 5G network ha ka wai ka jingyalang ka blalong ha pragati maidan hanong ba Delhi Ka 5G technology kan penyari ki network syakithan ki babun la aru ban pendan kam khambun ka data ban penyo ai ki jing tip ki ba kham shania haba ai jing kren ha ka ni ka sngi umodi ula ong ba ka jing pelat patba ya ka 5G network ka de ka jing ai snobha jong ka karkhana telecom shakishi spotlight folklore ngot kinong India but umau mer jong ka jok thmai but ru ka jing sedang jong ka jing play ki lat ki lenti Ulaong baha kapor badang pendan kam ya ka 2G, 3G bat ka 4G network ka India ka shania haki wei pat kiri haka liang ka technology hinrei da ka jing pelat ya ka 5G ka India ka la thar ka history ka bathamai ula benrap shu balingba ka 5G ka India ka la penyahap ka dan bat kiri ka perthai haka liang ka technology ka telecom haka sien ka baningkong $30 करोड़ भारतवासियों को 5G के तौर पर एक शानदार उपहार मिल रहा है 5G देश के द्वार पर नए दौर की दस्तक लेके आया है 5G अवसरों के अनंत आकाश की शुरुआत है मैं प्रत्येक भारतवासी को इसके लिए बहुत बहुत बधाई देता हूं Ka 67 Battalion jong ka Central Reserve Police Force CRPF kala rakhe raising ka ba sapulai da ka ba isong kun hine ka sngi hakani ka sngi la rakhe ka jingno sinyang ka ba crowd jong ka ni ka tanat pulit ban pinne ya ka jingalong ka wei ka jinglong shida bat ka jinglong ka ba khlan jong ka ri Habaya kren bat kilat pathai kubor u commandant jong ka 67 battalion ka CRPF u alok bat charge ulaong bala seng yakani ka battalion Madhya Pradesh house nem khat khandai spa prapo bat haki south light league snem bala dem kala ay ka jing shakri sha baro ka wei ka ri ulaong bakade ka battalion ka don menta ha Meghalaya kumshi benta jong kani ka jing rakhi kani ka battalion kala penlong ya ka yo ya de thet hatiar ha pulo shlong We're celebrating the 43rd raising day of our unit. The unit was raised in the year 1980 in Madhya Pradesh, and over the past 43 years, we have served all across the country. And right now, we are deployed in the state of Meghalaya. We are extremely proud to serve the country as well as the state of Meghalaya. Umentri khna baripet katnat Rural Development and Steel ka sarkar padeng Upagan Singh Pulaste hinin ka sngi ula 1 Haribhoi ban pinyat ya ka jingyalang ban khmi ahlor ka Aspirational District Program ADP ha conference hall ka DC office hanongpo ha kani ka jingyalang le shimbentalang de Deputy Commissioner ka Ribhoi District u Arpit Upadhyaya bat ki he sarkar na kitnat bapher Hakani ka jingyalang u Deputy Commissioner ula batay khindiat chapang halor ki kam ki badang pentre ki bayadei bat ka kot ka khia ka puli puthi ka rep ka riang ka roi ka par ha ki thain no kandong bat ki jingtei hapo ka ADP hadin kani umentri ula let sha circuit house hanong po ban penlong ye ka jingyalang lingkot bat ki nong mi khmat ka than ban penlong ru ye ka jingjurip ye ka bernihat PHC Aganwandi Center bat Moonlight Secondary School bernihat
la penkot ya kajing wan jungok jungu da kajing emerging mut bat ki self help group ringkat kinong yalam shnong ha bernihat community center. ये जो हमारा प्रयास है कि प्रधानमंत्री जी एक समान पूरे स्टेट को देश के जो रेशो है उस रेशो पे ला करके या इस स्टेट के जो बाकी जो हिस्से उनके बराबरी में ला करके ये हमारा मूल उद्देश्य है। इसलिए एजुकेशन, हेल्थ, एग्रीकल्चर सेक्टर से बाकी जो हमारे कनेक्टिविटी का है उसको हमने प्रायोरिटी दिया है। Umentri rangba ka jala ukanrat ki sangma hinin ka sngi ulaya ro ya ka jingno senyang ki nong Rajasthan ki basang basa ha ka jala bankan tiu ya ka Meghalaya. Haba ai jingkran ha ka jingra ki Diamond Jubilee ka Shillong Durga Puja Committee ukanrat ula ong ba ki marwari om tangba ki penet jingmut ha ka khayi pateng Henry ki nong no senyang ru ha ka emlang ka salang bat kershan ya barwa ki jat kam ha Meghalaya. La banpen kan mau bahapo ka Shri Rajasthani Durga Puja Committee la rakhi ka Diamond Jubilee henen ka sngi ha ka jingli anyam Durga Puja ka bahnru pho. चीफ मिनिस्टर ने उनको याद करते हुए सबकी आंखें नम हुई कि ये बच्चे जो उनके याद में Daki hajan ngot ki patba ki tuat bani shimbenta ha ka jingyat patba kabla pelong da ka Joint Action Committee ka bakan thup ya ka Khasi Students Union KSU, Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP, Hinyo Trap National Youth Front HNYF, Badri Bhoy Youth Federation RBYF, Bandawa ya ka hok na ka benta I Nisha Nongbet da ka bala ra ru ya ka lama jongka nongba ha ka nongba nongpo hinin ka sngi. Lasdam ya kini ka jingyat patba na yo maulong nongpo hakapor arbajeno phai sngi bat penkut hanongpo town shopping complex kiseng long kami ki dorbar shnong kiseng samla ka tulba ki khna school ki bana ki school ba pher ki bahap hapo ka nongpo town bat ki bahayang bahasem jong inisha nongbet ki leshim benta dakabara ki plakan. La rakhi ka jingdap shis pasnem jong ka jingli anyam Durga Puja hanam ghar hine gasngi da ka bakan tiu ya kalama ha phlau ka nam ghar ukai tor bapau ka Assam jong ki snem ki balalet ujia nada ka kuti ubalami khmat ya ka India ha ka tamasa Berlin ulakan tiu ya kalama lapin ko buram ki riu pau khmat ha ka ni gasngi ka bakan thup yo IAS bala shong that ubhaskar barwa ha ka jing ai jing kren jong ki ukakuti bar ubarwa kilabata ya ka jing dei jong ki bar ka dia ka nam ghar puja. Kumshi benta ban rakhe ya ka Jubilee Ksiar ka West Jaintia District Sports Association hine ka sngi ka penlong ya ka half marathon ka ba arpaway point khandai nyusan kilometer da ka basdang nashken persit amlaren block shakyang nangba stadium ha ya ka ni ka jing marathon la ka we lama da district sports officer ukrubok pasa ha ka jing don ringkat vice president ka association u Patrick Lamare barki dukhot ka West Jaintia District Sports Association. Lawan bania shimbenta hadu shispa nyu pu arngut ki dong mare ki bakan thup ye shispa sau phongut ki shinrang balai pu arngut ki kinthei lawan ru bania shimbenta da ka nong mare marathon ka bana West Bengal ha ka ni ka sngi ka khusnam na ka benta ki nong job ha ka ni ka lumpong ka long lai pho hajar tingka ye ki buwan ningkong ar pho hajar tingka ye ki buwan baar bat shipho hajar tingka ye ki buwan balai minta pat ngin pet ye ka jing long jing man ka sin beneng hashlong Kajing shit kalong arfun 0.1 degree Celsius ba kajing kreat kalong khan 0.1 degree Celsius kajing ngam ka haw kalong nru pu saw na kashispa men step ba new pu ar na kashispa janmin kala bandon kajing hap slap ba malumala hakikat tu ni ki jaka Sashi siam ni penkan mau yapi ba yakani ko khubor jungi pila ru ban pe live ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong Shwaban poi shaka kut joka thuk khubor ini pet bang sai shi ni ki mat ki bakong san
Pelat Paitba Menteri Rang Bak Dok Kari Narendra Modi ke 5G network ong bakade ke jing ais ngop ha ka karkhana telecom shakichis pa lai phok lurngut kinong India. Shongknor Menteri Khna ka Sarkar Padeng Ufagan Singh Kulaste ya ka jingalang badkhmi halor ki Kampan Roy Hari Bhoi district. Yarwa Menteri Rang Bak ka Jala Konrad ke Sangma ya ka jingno Sinyang kinong Rajasthan Basong Basa Meghalaya ban kentiu ya ka Jala. Bat palat hajar ngut tuai ki Paitba bandawai ka hok halor ka jing sya penyap ka Khna ka badang khat khandai Snem Karta Hari Bhoi. Ti parlok katung ila poi shiga bakut jong katuk khubor jong yiminta ka janmit hadu bangin de shambyang bat phi la shai ka sngi khublai phi baro.